Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. This other person is in the labor. Hadian bagi lasa prem ki kubor bat kala mi ke Jingkynnoh bagi doktor jangka Ganesh Das Hospital Laumali kila le sting bat kimshim la ajing sumar ya kawai kalong kami ke bathia pang hakani ke hospital na kaliang jangka menteri ke terat ka koi ke khia ke Doktor Ampareen do kila le chakani ke hospital Laumali banwat ya ke Shisha bat kala yo ru ban ya kendu ya kani kalong kami ke bathia pang. Hendrai hadian ke jayang kenduk kala ong baki Jingkynnoh kide ki bom Shisha bat kamdai setia ke jing le sting jong ki doktor hendrai ke ni kalong kemi kala dep tip lepa shwaban wan shakani ke hospital bai khlung ila khlat lepa hakpo jongka Verify ya ketuk away ke news ke bayat ba ita ikong mensong nang tay na that wrong village ne ke village ke tengala klet hapo jan molesnai ba iwan hang ni ha din ba I armet imat kumbah nyu benai ti yo jing tip ha ketuka media report ba day nakadaw jong ke jing bamla hospital ban sumar bahai ba ido ikai klung ko ka jing im jong tinggal ada pak lupa ki officers na do menen banai manwat jing tip hadu kan no kedai kita ke information timantan ngadang wan keren yi itu kong but kata ke information kalong incorrect bat kababakla namar ini I long kumi ila tip lupa nadu kapor ba ile ya kata ka ultrasound ba iklong I badan hakpo jong I kumbah nyo benai kajing armet jong I bat ila klat no ita iklong te idi benwan sislong marmar ba inwan ban ha sumar ya kata ka jing klat no jong I kon jong I hakpo jong I te kadai ka ba Shisha ba ila klat lupa bat ila don lupa ya kajing tip kana kerani ikmiru timenta kidang ai kata ka bakiong induce labor ban sha ikmi ba in ai te ikon ila klat hakpo through normal procedures ini di ikon ibai prala tangam bakla mga but ikong iju iong hidu ba inju lek khaya I yakiklung jong I baro ha hospital but hadin ba iyo ba kadon kata kajing song pia jong I kata kajing armet jong I ti ilet no marmar hospital ti tang kata ka bang kwa ban clarify ba ka klem don kata ka negligence ne kam don kata ka ba klem pet I ne ka ba klem shimti ban pet ya ka case ka jong I ka sulong bet ba ila dep tip pai kata ti ngimpat tim but ngin sayawat jing tip kumno kata ka wrong information kami but itry hidala diri ong ba ila dep yo jing tip ba ikon jong I ila klat no akpo but idon kamban wan marmar siya po yang isdas pang sumari kata tingin sayawat jing tip ya kata ru ndrei kum bakalong ngishim kia namar kum ka menteri jong ka kot kia na bu hajan tam ya kata ka jingkit kli lem na kabanta ki long kumi ki para long kumi ki bedang kha dang pun ki kon ki ki jong ki ban ni kwa ban pet bang ni ai ki ya kata ka jing pet ka jing suman ka jing ri ka ba bitam watla ka facility jung ni kalong under tremendous strain ki omo namar ba ka dei ka institute ha ka ba ki buntam kita ki kon ki ba shakha ha ka ni ka hospital ki buntam kita ki kami ki bawan na kaleng sodong jong ka jela ki ba kamtam sa kani ka than khasi jung ni hanya riboy ke jom iki bawan ban pendam kami kini facility ingin persangkat balak barobor ban pet bang ingin minimize kini ki allegations ki bawan persang ya ki institutions jom iki kami kini tangka sen ke beningkong ke bangawan nang ni ban au kwa ban penbet ya kata ka jing yo I ba kita ki government facilities ki long barobor ki basneo ki bambit ki bambiang re ni don kam mentaban sedang ban pendemai kata ka jing yo I jong pet ba ya ki institutions ki jongi ban ngan trei kat bala ban pen banang ni syakmat ni trei de kata ka jing ba khle ka bakrau ban penbet ya kata ka perception ka ki pat ba ki don ya ki facilities jongi ki soka pi bonsin hingi ju I ba ngidi ban sedang barabor na kita ki wellness centers kita ki cakap ki ba lembah kata ka jing bahak pisah na ka chief minister special assistance scheme ki badon si ki cakap ki ba kendong shot ha ngidi ban indicate lupa ngidi ban yu lupa na do sedang
Nada don kanu kata ka pregnancy ka ba ilong banwan ha ka jerwat ngidi ban tip pa na do ka to stage na do nakiti ki snong ki ba cengay na kum kani ka hospital tingin sedang shwa nang ta ngin pen klan shwa ya kata dang shen ngi dang sudep tung ye kita ki specialist ki ba bon ba ka state ka jongi ka makalong ki don kam malai spa tam kita ki specialist pat hadu mentang ngi dang don kum ba sis pa propul tam kita ki specialist ban idon kam ban pengkelan ya kan ni ban idang ya wat lenti kumno ban pa mar ya ki doktor jungi ki baladon ya kata ka necessary experience bakin Leit bakin shim ki training la ki short term courses ne ki kita ki full fledged PG programs wan lambiang pat ya kata ka jengdang ka start ka ki ban ba ya kum kini ki hospital ki popon ki pat ba ki sngau ba ka jing sumar kalong ka bambiang tinggi hap ban pengkot ya kini kejing yo i jong ki pat ba ya kini ki institutions jongi kani ka tang ka wai na kita ki bangan le kum kata ka menteri bangan ba kle lem bangan ai men sim lem ki doktor ki nos ki jongi ki batrai met pat men sim shit ram wat la ki conditions jong ka jing trai jongi ka long ka jenjar padang mentan ngadang mi na ki ki wot sebab ngalap ki ong ba one second baki wan ki ngadang wan na katu ward baki ong ba ki don hadu umba jan si spa tuli ki file haki wards ki boper ya pen kre inos every shift so ki conditions under which they are working is very trying but ni don kam ban I men see mi ki doktor ki nos ban ngin pen klan nang ni syakmat ya kata system ko bang itu mentang ngin pen kre ken ya kata ka kai pot ngila ada tip don kam kat nungut kita ki specialist ai don kam kita ki specialist kumno don kam ban le ban pen wan kita ki specialist ngilang pen kre mentai kata ka policy ka ban address ya kata ka jengduna ka bang yo i tenre kum bop yo i hador bar tauan man wemeli uyeng ban upan ya kita ki facilities ki bajing shisha don kat tu kat ni pat ki bala debt write off ki bala ong ki bala condemn lupa review i hapo yang dor bar tauan kan nungut ki amel ki yang ban pani ini ki facilities te what happening ta ki jing e ki babon ngin persang ban pen kre ban pen biang ban ngin pen bakanu kanu ka bangile kan long ka babit ka biang ban yo ya kata ka result ban ka kata ka result ka ngikwa ya ka kot ka kya bakan long ka babit ka biang ha ka jella ka ba i chung ngin tre siya kata ka gol in ya cakap lenti pan nginum kan ranti ngai pi ka wei ki don ki procedures ki boker ha ka jingya keren jonga bat iong ba mar san wan hi ila pentep kila ya le bud dengan sengap kita try ha buka air report yang om ya ki wei ki ba yo so pateng sini to kam lelei ti hendrei mentan banga keren di ong kam lelei ko ni sunguburom palat dawan but nadu kapor ke bangayo jitip mangasupang kani ke cinca ki doktor kila persangkat mana ban penstet ya kata kajing pun kre bet pila ban ong ba balai nadu tugas ngining kong ba iwan latip itai khlong layak ko balai kin pen khawut wut ngri kam long ta ko mamudur mo pi manga kadon da kalentiyan te kumno pi ong sulet no wut say no wut le no wut ka pamlano kidon ki procedures kidon ki lenti ki papihap ya kidon ki test ki papihap le kum makalong mentan do ko tugas ni do mentar impat lahir do ban kai tai kilong nomor ka support tikin nang le I kita ki bedot kam pat ngin pet pan bakanu mi isu kanu ko complication ya ini patient nang ni syakmat mar kidon pat ikon ki berit ki ba up I ibakat do ikon ketei tang arsnem skeng kita ki syakmat kini kun sendang sudah ikong ila di ruta kampat dai kabadang kena ne ila poi kata ka ke bakala long ka ba hi man armet man pupon ki issues ki babon mla ban ong wood le no I know pendep no kan ni ka di ka kot ka kya ni hapan maintain ki protocol kumbakalong mat kumbakalong menta ilong in good hands don kanu ka stress kam don kanu ka unnecessary medical complication kabala banyalam ya kani
siya ka babakla. But ngin up, ngin pet, ngin yat nang ni siya.